Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka kuno ni lekai jong ka Nongthymmai Sports Club kala pentiknai la die ban yo Rung ka lempung ni lekai jong ka First Division bala pelong da ka Shillong Sports Association ka ban salong ha ka samoi lekai jong snam arajar arpo Hadien bakal la ban Pynliem no da saula argul ya ka Jongksha Sports Club ling ba ka jinga shoot penalty ha ka jinga khon ka long ha ka khatlai trik unai luar arajar khat khandai ha madan pulu Shillong ha ba phai sa ka jinga khon kini ki artli ki ho ni lekai ki la poi sa ka jinga khat da mar argul ha ka jinga khon jong ka kelas step bat ka kalamiet ha ka bai dei bat ka jing job jong ka Nongthymmai Sports Club ka Batisi TV ka yo lat ru penyekran bat coach jong ka ni ka ho ni lekai
kau hinga ingu saya blay terkan rat jrong balai lam ni seduk sini ka leman bangila banjab ini ka semifinal ru pa hadu mentahi imparem sisin ru kita ngira yo tangi jintron te khai kini kajing tristom jeng player ni tristom jeng ni manager yo te assistant coach berap lang nga badan kan buat nga te nga support ni ka thong te kawai ka bangi post ni ka de kawai ka bangla ila kai bhai mata ka first half ni la kai bha te second half khendiat ngi kham duna namar ba pidar kilong panik sidin khendiat second haki segi defending te ngi sha return out goal kom job yakni si penalti ngi kalong ka bae khendiat te ka first half pidang mut bangin nang job chuchu ni tap chuchu la yo tap out goal first half ina mo second half ni tap chuchu bat nga kwa igi player ngam ong bangkin long defensive ong man yu second half andre sudai dak chemistry jongki defend angut nadin boros angut hi kimla ban kompak kimla ban check ba kawai gede baki clear offside ei kuntu tegi shot tap ya kata gede kawai bat kila po chakni ka penalties tengi lai training baik man gasi penalties nilai training man gasi nilai shoot penalties baik man gi practice hadin ka practice ya shoot penalties baik men Pynliem man shoot penalties bangin dia rung baik tengi lai jet hiksan ngut hi tengi lai boros sangut ki rung ki sangut ki rung mar begitu ki opponent arut ki lai te tak tak support sha kathong sajok fiau sajok kajing kre ingin position ngin sai pet haki liang ke egino ki baduna ngin sa yok ngin saya pet clear kido badan kam kido bangin ya ayu tang bangin ya pen crash tom hi nam tak position ru ngin lai stom te tak ada ngin habis crash tom nam tak ayu position ru ngin ki sajong sidong kathong jogi position te kalong bugum jo hi kamalong second position hi bang kwa ban ki position hi te kathong ka hapok position ngin lai stom hi crash tom bangin ki position ini aku dah ya ban post position.